Kublai P Baro at Ngapadiang Snowpai Pisa YouTube channel Jonga Aloysius Papang. Ti parlok kasngi kabasok kabakmen ya P Baro. Let's say kani kandai ka kubor kabasngau tenat bat kabasngau mentoy ban yatip pat balang da baro kinong shnong jongkari India bat jongkari ka jala mikhalia be chungi khamtam ya kitu kilong yeng long sem ki badon ya ki kmi ki kpa bat ki wei pat ki bahayeng ki bala he karata ba ha kani kasi balang ka baladep kata ha ka khatwai trik u September 2008 ka sarkar India lengba ka kunhun menteri jongka kradep ban pen scam ni approve ya ka wai ka scheme ka badang thamai jong ka sarkar kmi bayadai bat ka jing ai Iarap Pisa sha baro kinong shnong jongkari ki bala he bat yaw bha ha karta ni ya kita ki bangi Jingtip kum ki senior citizen baka sarkar kan saai Iarap Pisa ban pelut ha ka jingedai bat ka bai sumarpang bat bai dawai da shen jongki ledaki shitom bat sha sumarpang haki hospital knang bekin yo ya ka jingkot jingkhia ka bapaka hakarta jongki ya ka belatip kum ka Ayushman Bharat Pradhan Jan Arogya Yojana lanik Abpmjay kat kumbal yathu shakilat pathai ko board da umantri ka sarkar kmi u Ashwini Vaishnav umantri badai pet ya katnat pathai ko board da sngau bakane ka scheme kan ai jing mantoy lengba kata ka health cover da ne ka health insurance yakino ki bala he la san hakarta bat kumno kani ka scheme kan Iarap hado nriu klur ngut kinong shnong ki bala he rata habarok koi kari India Menteri Rangba du jongkari Narendra Modi langba ko update jong u kabalami ha ka ransan social media X ula ai ka jingero ikani ka scheme Iarap Pisa ka batmai badu ong baka sarkar jong u kala play yakilat kilanti ban penyo yakilat jing sumar ki babhatam bat ki bakot board baro kinong India langba ka Iarap Pisa ban sumar yaki jingpang bat kani ka scheme ka batmai kan Iarap ban ai jing mantoy ya baro kito kinong shnong ki bala he hakarta khamtam ya kito ki baduna ka yo ka kot bakin yo jing Iarap lengba ka ta health insurance khnang ba kin yo ban im ka jing im ka ba sok ka ba kamen ka ba don buram bat ka ba shngan ha ka kot ka khia lengba kilat Iarap Pisa baka sarkar kan ai shadow komba nrukror ngot kibriu ki bahelta nikita ki senior citizen ti parlong tongin ya Sngap tho manopat kita kinong shnong ki balhe karta ki bala ban yo jingmantoy nakane ka health insurance scheme ba ka sarkar India ka dang shudep ban approved thamai ya ka ba on sapentrai kampat hadin ka Ayushman Bharat Pradhan Jan Arogya Yojana but hadokat no pat kila ban yo Iarap Pisa lengba kanika scheme te parlok kito kibala ban yo jing mentoy lengba kanika scheme ka batmai kidai kito baro kinong shnong shenrang bat kanthei kibala don nyau phus nem karata shalor bat ka sarkar India kan ai ka Iarap Pisa hadu sanlak tangka chisnam ban pelut na kabanta ban sumarpang na kabanta ki bahayeng hasem jongki langba kani ka health insurance scheme ka batmai ka baar na lor kani ka sanlak tangka ba kinyo na kabanta ka yeng ka sem jongki ha ka chisnam kinyo ro sanlak tangka pan na kabanta yaladi kum ka ta ka health insurance ba kimdon kam banya samlang dan ya share lang bat ki bahayeng asem jongki kabalai kinong shnong ki bala palat nyau post nem karata ki bala don ne yo jing matoy lapa na ka private health insurance ki la ban yo jing matoy ro na kane ka scheme ka batmai ka basaw handrai ki to pat ki senior citizen ki bala palat nyau post nem karata ki bala yo jing mantoy lapa na ki public health insurance scheme bakan thup kum ka central government health scheme leni kata ka CGHS leni ka health insurance bajuyo da ki nong trai ka sarkar kami ni central government bat ki bahayeng hasem jongki bat ki bala shongthan nakakam
Kandiat halor kani ka benta haot kam don pat kano ka jing pensyai bayadai pat bat kita ki nong tray bat ki pensioner bala plat ya ka nyau postnam jong ki sarkar jala ki bajuyo ban claim ya ka medical reimbursement kum ka nuksa ki nong tray ka sarkar bikharia bakan thop ya ki bahaya ka sam bat ki pensioner ki bala san ki bala rangba hakarsa ki bajuyo ban claim ya ka medical reimbursement Lengba ka Meghalaya Medical Attendance Rule 1981 katkanai spa prapaway bala amen na kapor sa kapor bakila ni empat ban op ya ka scheme ka pathamay handai nga tharay kila hi tang ba kimyo syo pat ban claim ya ka medical reimbursement na ka sarkar jala nangta ka ex serviceman contributory health scheme la ni ka ECHS ni ka health scheme Bajuyo da ki sipai bala syong tait kum ki army ki BSF bat ki bahayang hasem chong ki bat ka Ayushman Central Armed Force dan dikata ka CAPF les ngau tho baro ki bayo ya kini ki health scheme menshwa na ka sarkar kin yo pat ya ka option dan ni kata ka choice bakin jet ba tangkawai kata da ki kwa banne ha ki to ki health scheme ki barim ni kabakilayo lapa ni kinjit pat da kani ke health scheme kabatmai bat kihaban op pat tangkawai kabasan baro kitu kibala ban yo ya kani ka scheme thamai ka Ayushman Bharat scheme ka sarkar India kan saai ni issue da ki kat ki bapher bat bakam karpang shabaro kat kum ka jingya tho jong ka sarkar India kani ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana scheme kadai ka scheme Iarap ni bay Pisa da ka sarkar lengba ka public funded health insurance program ka bahe tam ha ka perthai baro kawi lengba ka ka scheme ki longyeng longsem hapo ka di India ki badon ya ki senior citizen ken yo jing mentoy hado sanlak tangka sisnem kum ka health insurance kan sapen mentoy hado san pho san klur ngot ki nong shong shnong bat hado khat ar point live pho saw klur ki longyeng longsem hapo India ti parlong nganget scam balengba ka di ka video bon na pi ki ba pet bat Sngap Iaka pila yo Iaka Jingtip hot wat la ka dei tang ka bakhndiat Shaphang kani ka scheme ka bathamai ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana scheme but Iaki Jingtip ki ba company halor kani ka jo ka scheme ngan sabot din bat ban wat Jingtip pan ka sarkar kami kala permi ya ka official notification jongka bat ki detail jong ka scheme ha ka bangan sa wanra Jingtip pat shapi Shaden Aden te perlok tat hadu bangin saya syempat ha kawai ka video halor kani ka jo ka scheme kublai sibon ya ka por jong pi bat lada pisngau tenat ya kani ka video lani pisngau yo jing mentoy lani pisngau yo jing tep sngau bha ban like ban share ya kani ka video bat ki wei pat ki bahayeng bahasam ki parlok ti bajor ki jong pi ki badon ya kini ki reutemen ki bala parat ya ka nyau phus nam karata Kanang bakiro kanya tip lang bat sa ay ro ya ka jing tantho halor ka jing sngau jong pi ha ka jing day bat kani ka scheme ka batmai kublai shibon Paralok kublai shibon ya kapor jong pi sngau ba wat klet ban like share comments bat kum jo ro ban subscribe ya ka dik YouTube channel jonga na kamenta kiwei bat ki video